kapor mentang ai kubelai ya ki dekat jongka isi jongka ilaka wa long leadership bat ringkat mangau sardar jongka ilaka bro kowe te nakaliang ka hima bat ka ilaka kumju ni ai kubelai ya i Deputy Chief Minister iba Preston Tensong ibala priang sobha yangi mentakasngi ha kabayawan kanika jingkot sobha ka jong i bat akabayadei bat ki kam ki babun ki bayadei bat ka ilaka ka jongi hang thia po walong te ngidap da ka jing so komen bat ka jing songu khamtam ya i Sar Preston Tensong ibala ayangi ha kabayadei bat ka surak kabala ngilala ban yo ya karong agini benai telang di bandung senam bat gulat pendap hadu unu senam te kalong ka jingmentoi ka bakrau yang i ka hima hi bro kawai khamtam ya ki nong bairong ki ba pendon kam ya ka surak man lakasngi ha ka balet syayau syahat bat khamtam ki kena pule ki balet syaki skul ki jing pule jongki ki baman kasngi te nakaliang ka jongi ka hima hi bro kawai ya ai kubelai ya isar bat ya i kongres ru ibalai layalam lenti yang i bangila ban ai bat pentip ya ka ka jing ka bangi ya kendu ha ka bayadei bat kecil ka surak ka bangila mat mentala bun senam te da ka jing yarap jong isar Preston ngilala ban yo ya kata ka surak ka bala la ban pendap ya ka jing sengrong ka ba ta sibun khamtam ya ki bapang ki ba sistem te sakawai pat ka jing yarap ani ka por ka bangila yo nakaliang jong Isar Preston ha kabayadei bat ban upgrade ya ketika school hang thia walong ka Bairong Government LP School kabala slam nakaliang jong kinong sonong jong ka Bairong bat nakaliang jongi ka eksekutif jong ka ilakaru ngila thrang ban yo ban upgrade ketika school kaba bo ya ka jing ya ba bon kilong yeng ka ba ki khun ki baret ki jong ki hap ya kejat da ki ba bon kenta ban lek syaki wei pat ki school ki ba khamsa jerong bat ki kelas ki ba khamsa jerong teng ai kubelai sesien ya Isar Preston bat ya i kongres ya ka jing no senyang ka jongki kaliang ka jing yarap nak benta ka jongi te ai kubelai siajar ngo bat kini dekat lu kumju ki bedon dekat bat nga hani kapor kubelai sibun kubelai siajar ngo